kubla ya pi baro te menta ngidon hang ne ban page ya kane kan notice kam tam ya ki to ki parlo ki ba apply ya ka kam polis bat ki ba mare ro manin ka sngi ka khatla tarek nai bakat ar pasau madan sa psen te menta ngidon hang ne ban page ya kane ka result jang ki to ki ba mare manin te phila ban page ya ka kerteng jang pi ka ba pau hakane ka notice bala ai da ka police recruitment te menta la sho ban jer we ba we ka kerteng namar babon pelat ki ba mare bat don ro ki ba pas don ro ki ba fail te ya kata pila ban page ya la ki jong ki kerteng ki ba don hakane ka notice te kanang ba pin tip kan no minute pi mare pin pas ne em ya kata te tongin page menta